accende, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, tui amores dignam accende, veni Sancte Spiritus. Mensimbaku ajing lạt lút ngaka jing te jing khu mục sút mensim jem nút ya nga serput tu ya tha shwa ya khăn hà mi mang xiêm ba khut u play ki por jong ka per thei anya kim long ei to nu jong a kan long ying shong jong mi ra ba tu ra yang a bang it ya jing shai ba pala yami yat perta na khet neng tu an lam ka jing shai ka ba pala do nu jong a kan long ying shong jong mi ra ba tu ra yang a it yummy. Yang yami man sim ba khu du play jing shai per thei yang a khlem mi long le no ei jing start per thei yang a kalam sa khma men sim ka diao jing mot ruki ling jing shai ba pala yami yat perta na khet neng tu an lam ka jing shai ka ba pala do nu jong a kan long ying shong jong mi rap a tu rap yang a
sembahku.